Eres la menazbi. Tang hadin shteo tami ay bakajingjak basngosi klalan shop ha kashnong nonggangang hamarngar ha kabagawai kasamla kawalenda binong kalaklat no apeng kajing kendet ha kajala Rajasthan. Ha kami jang sautrik ujamang arajar arpulai pat lawanan shop yang kajingjak basngosi ha kabagawai kayeng kala ing khonglut hadin kajing kem ding kabakan san ba kani kayeng kadai jongrang ba shnong kani kashnong hi uba o binong ubrang dei hi uba hayeng bat kasamla walinda. Kat kum ka khubor beli olum la pentep bagani ke jingja ku basngusi akaba ka yeng shongsa jong ba o binong urang ba shnong kala in khong kala ja ha ka por shpo jea ha ka por men miet kat ba ki ba shong basa akane ka yeng gidang don ha ka yeng jong ka samla walinda binong banit shong pensngan ya ki ba hayeng ba sem jong ki kat kum ke jingya tho uba o binong utra yeng ba urang ba shnong la ong ba ha kane ka por balawan ja kane ka jingja baru ki basa akan ka yeng gidang don chak yeng jong kawalinda kabal klat no ka at nyu trek uyayong bat akan ka por kala don ru ka jinglip light namar ka lut shading ule thoru bahaswa bagin mi na yeng banlet pensngan chak yeng jong kawalinda kala don ka jinglip light bat kila penon kam ban thang du mombeti hendrai namar bakla mi no na la yeng kila klet ban penlip uni mombeti bala suba bala bandai namar ka jingkem ding na uni mombeti bakading kala klang bat bamdu ka yeng kasam bat ke jinglut kesan kala kot cakasan laktam namar ki jing dan jing em ki genthop nadu ki tiar tem tiar put ki sing ki dha ki kot kisla bat ki we nagaliang ki bahayeng ki balamat ke jingjak basngosi kala karpa di UMLA kanong po constituency ba un phai khmat lem sha ke jing sham lanot jongki nagaba ai lem ki lat jingerap bat kham tam ban ben crunch ki bor bari khmi ban yo ki lat jingerap ban pen sting ya ke jinglut kesan ka bakilamat su antat kat kumbalap pai ba long khadwe steng e ngilap tang ba yo le se kala stang lupa nadu khadwe duna e kumtu kadaw batikna tingimla suban batai namar balong hakatuka kamera long kalait ru kamdon atat balong kiwan sim zai ni mei badi paru yo le se nakadaw ba careless bathang mombati ru ngasngeo ngasngeo kumta he Hoy, haka tu kawai ka kamera kidon tang ba ka kamera bas lu neng kong timpat don bre. Oh nga don hala ka kamera. Ni ke jingdu nong kalong kabala tam kumba sanlak e telak don. Nakadaw ba kawai ka kamera la du khai lut kat ki bajing don jing em. Bat sakawir ki kat ki kuba ki bala don rumar seteng ki la dap ing. Sesuan tan sanlak e telak poi. Kamin telong kikot kislai jong email pakat ki dokumen jong ki kila inglut tang ka werong dan sura kadang kada ayo ingkhong hoy dah kalong kamut long ngaker pat ya ka sarkar jetla bat ya ka sarkar mekalai ya o kamtam o meralbon bat ubala jidrani bat ya ka blok domain development officer hero kat bala ban yarap be ya kalyang ying jongi nang ban ngila ban te biang sasusin katai ke jingker pat nakalyang jong aku mutrai ying ban kumurang ba senong hira